Kane dei ka restaurant ba dang shu plie thymmai. Namar leit bam hangne long kumno, so ïa paralok. Oh, peit. Le wan ka restaurant thymmai. Te paralok ba phin tip kane ka restaurant ka don mar pyrshah jong ka Glory's. Mar shu peit phi nadien na Glory's phi la ïohi beit kane ba thoh guest house. Te hangto beit. Dei. Oh, shane kan. Wow, peit. Tynnat em. Filang restaurant. Haba dang to? Haba dang to? Okay. Dor kaba thias. Te paralok ïa wan hangne ha restaurant kaba dang shu plie thymmai. Oh, ka view te ba lehkai. Dei ka sngi kaba slap, dam slap, la lah ban shong shatei sha bar. Ka best ha ban shong shatei sha bar. Te mynta ka sngi nga poi shane sha Shillong, wan bam hangne ha restaurant thymmai kaba dang shu plie mynta la ar taïew ei ei. Te paralok, TV kaba heh na jingim. Krit bha mynta ka sngi namar ba dei ka slap em. Nga order da ka Blue Lagoon. Ngan dei da kawei mynshuwa kan. Pyni ïa phi paralok. Ka long kumno ma ka taste. Nga dang ap lang ma kan poi kata ka Blue Lagoon. Let's see how it tastes. Paralok ka la poi kane ka mynshuwa jong nga ka Blue Lagoon. Te ngan mad ka long kumno, ka mad jong phi, ka taste ne kam taste ne. Nice. Good. Bang bha. Te paralok, te kwah dih kane. Ïa ban order kane. Sa pyni bad ïa ka jaka kham shnong. Ïa ban pynlut ïa kane. Paralok. Ïa ka umsoh jew bad ka ha. Tang ba best ba ka jingrwai. Romantic. Romantic jingrwai te, wow. If tomorrow. Ka bill ka la poi. Poi kane tang 734. Ka tad bha paralok. Te paralok jingrwai, jingrwai Korean. Saranghae, saranghae. Jingrwai Korean. Who is big fan of Korean? Mano dei fan jong Korean, bad jingrwai Korean bad. Tapi kwah jingrwai Khasi ruh ïoh. Yeah. Peit paralok, kane dei shabar jong ka restaurant. Te phin peit sha ka dei ka view shane shabar ka long kumne. Best bha shabar, te dei ba slap em, hynrei ka slap noh pat. Ym ïoh ruh ban shong shabar. Thank you. Kane kin paralok peit jaka, ani ki snium, ki phlang suda. Peit ni jaka shyntur kaba itynnad bha. Da phi wan ni restaurant phin ïoh shyntur ruh peit. Sa wan paralok, ka bam ruh thias, jaka ruh ba thias. Te ka view na jrong ruh kaba thias bha. Te paralok nga la dep bam, nga dep mih noh. Te kane dei ka view. Ba, ba, thank you. Te paralok tang kane ka video ka la kut, te paralok ka best bha ka restaurant, te phi lah ban wan, phi lah ban mad ka jingbam ba bang bha. Ka dor kam da rem re, ka tad. Te ka dei ka restaurant ba dang shu plie thymmai mar pyrshah jong ka Glory. Te paralok sa wan. Te Te paralok tang kane khublei shibun. Te kito kiba ym pat subscribe ka channel jong nga, subscribe. Te tang kane khublei.